Pyllait paidbah ubah alentri dekhare ka poster jong ka phlim kendai lan hene ka sngi ka khanyo tarik mentau benai leber ajar apoi ha Shillong Press Club. Yang ni ka film yang sedang berpeni paidbah nadu ka ar pendiri tarik mentau benai ha biju cinema hall Shillong bar ha Anjali cinema hall hadu ka ar tarik jayong ar ajar apoi. Habia keren bikilat patai kubor u director jong hene ka film kendai lan ubah commander Shangpiang oleh itu. Baik ini ke film ladep pen iteng ha usnem baladep u arajar arpo. Henry kawanno ka jingkang kerdep ha baro ka pertai na kadau uknyang jingpang COVID-19. Kumta la kerpat ki paidbah banwan ai biang ka jingkershan sa sisi ni ke film. Hoy namar ba pikumba rejing sisha hakas ngi ka ba first day ki bang release ni yo respon ka ba biang. Ila khmi lenti ba at least min yo ban recovery ke ik ba ngi penlut. Tilada Pikan mau kadeh ke arpo pratorik jung benai feb arajar arpo kendai pade ka wanno ka tuka curfew namar ki jingjia stisha ichamati tingila haban sange kumba sausngi sansingi namar tu ki jingjia hadin pade ngila sedang biang ban penia ya ka film te wan pade sau corona te kemut ke jing du nong long tang ban up ya ka poru kala dai lupa ka jing du nong ma long ka jing chongdor jong kene ka pisar na ka por ka nang kiu te nrei ka ba kham kungsan ka long ba ya ka ke bangila expect banyo ngimyo dan rei wala ka taro ngim das ngo du jing kermen than namar ba kham tam hagini ki por man aimun mud badang hani por menta kelas sedang kene ka film kendai lar kala nang pau pen ban mon lang baki social media ye tengengi scam baki briu kin yo ban wan pat lengba jong ki media kila report ikui pada kijing jia ma kila se kendai lat tengangi scam ba kani ka film ro kila nang don linglang melumala ma kila nang yo ki paidbah namar ba ning spenmi biang kene ka film nduk nduk tereng te singa pahaban ya one page po cinema hall kunjuk ro ba kita bala one page thrai kila klet singa pahaban ya one biang tagalong go we ba singa tonat kene ka film ban ak kalong ka Ling jama compare iban akagane ka kandailat bon sini ki film nga kham akum supporting actor nane kum comedian tagane par kham long yui ma compare imai ta takadaw ba compare ta ki road ta kawai ba ko ongi director tangi la i ga ki social media ki la long ba si keren ba mentamo tang ya khandai la nai la tharai ka kham ya don ling hi mano malabat kane ka film mot kane ka film ga don ling ha ta ka rukom bade ka jing sneng da benta ba ngia keren ha ka pathai long to anda kila one page par ya ka ne ka film khandai lan kini ki ya ka jing sha ka long to inde ka jing mentoi pat ka jing sneng ka jing hikai kumno ban one phai sha ka jing ba man ni ki breu la da ni trei ka no ka kam babah nilai ban jam tahi blessing